Haker tengopa padukun padumensium bakui. Amen. Kopa jongi Upaha beneng kalong bakui kerteng jome kanwan kahima jome kalong kamon jome ha kagando kumbaha beneng to ayani menta kajing pam joini kabahala kasni pap jamat yani kiringkan jongi kumbani ringi mabi kabalasni yani bawa dalam kisah kajing ban shoy Hendra tabla tingi nakapasni. Amen. Kublai ko Maria kapatab ka jinga ay utray udan batpala karkuya panate kintay bala karkuya ngangit how ublay upabadon bor baro nung tao ka bening bat ka kindaw badhaw Jesus Christ kun bamarwe jango utray jongi yaw bala puna mensim bakuit yaw bala kana ka Maria tesudi yaw bala shaleden hapo Pontius Pilatus la sanap na yawu layab latap yawu lahya shagibayam hagasni kabalay lamipad na gibayam ulakiw shabaning usyang shakamonu play upabadan borbaro nanda uman paban bishari kibayim bagibayam ngangit haumen sim bakuit hagabalang kaptali bakuit hagajing asilo kirikuit hagajing mapigipom hagajing mipat kadom hagajing imbam jikut. Amen. Kopa bam jikut ngatarwa hame ya kamet batkasnam kamen sim badjing long play ukun bayi ejome utrai ken rajangi Jesus Christ ban ben biang nagabenta ki pop jani ba janga parte baro kawai Namarga jingsha shidom bagori sa chungu. Toisne yangi badia ka partei baro kawai. Namarga jingsha shidom bagori sa chungu. Toisne yangi badia ka partei baro kawai. Namarga jingsha shidom bagori sa chungu. Toisne yangi badia ka partei baro kawai. Namarga jingsha shidom bagori sa chungu. Toisne yangi badia ka partei baro kawai. Namarga jingsha shidom bagori sa chungu. Toisne yangi badia ka partei baro kawai. Namarga jingsha shidom bagori sa chungu. Toisne yangi badia ka partei baro kawai. Namarga jingsha shidom bagori sa chungu. Toisne yangi badia ka partei baro kawai. Namarga jingsha shidom bagori sa chungu. Toisne yangi badia ka partei baro kawai. Namarga jingsha shidom bagori sa chungu. Toisne yangi badia ka partei baro kawai. Namarga jingsha shidom bagori sa chungu. Toisne yangi badia ka partei baro kawai. Kopa bam jikut Ngatarwa hame ya kamet batkasnam kamen sim badjing long play ukun bayi ejome utrai ken rajangi Jesus Christ ban pendiang nagabenda ki pop jangi ba janga partei baro kawai. Namar ka jingsha shitam bakodi sa jangu. To isne yangi badya ka parthai baro kawe. Namar ka jingsha shitam bakodi sa jangu. To isne yangi badya ka parthai baro kawe. Namar ka jingsha shitam bakodi sa jangu. To isne yangi badya ka parthai baro kawe. Namar ka jingsha shitam bakodi sa jangu. To isne yangi badya ka parthai baro kawe. Namar ka jingsha shitam bakodi sa jangu. To isne yangi badya ka parthai baro kawe. Namar ka jingsha shitam bakodi sa jangu. To isne yangi badya ka parthai baro kawe. Namar ka jingsha shitam bakodi sa jangu. To isne yangi badya ka parthai baro kawe. Namar ka jingsha shitam bakodi sa jangu. To isne yangi badya ka parthai baro kawe. Namar ka jingsha shitam bakodi sa jangu. To isne yangi badya ka parthai baro kawe. Namar ka jingsha shitam bakodi sa jangu. To isne yangi badya ka parthai baro kawe. Kopa bam jikut ngatarwa hame ya kamet batkasnam kamen sim badjing long play ukun bayi ejome utrai ken rajangi Jesus Christ ban pendiang nagabenda ki pop jangi ba janga partei baro kawai. Namarga jingsha shidom bagori sa chungu. Toisne yangi badia ka partei baro kawai. Namarga jingsha shidom bagori sa chungu. Toisne yangi badia ka partei baro kawai. Namarga jingsha shidom bagori sa chungu. Toisne yangi badia ka partei baro kawai. Namarga jingsha shidom bagori sa chungu. Toisne yangi badia ka partei baro kawai. Namarga jingsha shidom bagori sa chungu. Toisne yangi badia ka partei baro kawai. Namarga jingsha shidom bagori sa
jongu Toisne yangi badia ka parthe baro kawe Namarga jing shashitam bakodit sa jongu Toisne yangi badia ka parthe baro kawe Namarga jing shashitam bakodit sa jongu Toisne yangi badia ka parthe baro kawe Namarga jing shashitam bakodit sa jongu Toisne yangi badia ka parthe baro kawe Namarga jing shashitam bakodit sa jongu Toisne yangi badia ka parthe baro kawe Kokpa bam jikun Natarwa hame ya kamet badgasnam Kamen sim badgajing long blay ukun bayit e jame Utrai kan ran jangi u Jesus Christ Ban pen biang nagabenda ki pop jangi Bar janga parthe baro kawe Namar ka jing shashitam bakodi sa jangu To isne yangi batia ka parthe baro kawe Namar ka jing shashitam bakodi sa jangu To isne yangi batia ka parthe baro kawe Namar ka jing shashitam bakodi sa jangu To isne yangi batia ka parthe baro kawe Namar ka jing shashitam bakodi sa jangu To isne yangi batia ka parthe baro kawe Namar ka jing shashitam bakodi sa jangu To isne yangi batia ka parthe baro kawe Namar ka jing shashitam bakodi sa jangu To isne yangi batia ka parthe baro kawe Namar ka jing shashitam bakodi sa jangu To isne yangi batia ka parthe baro kawe Namar ka jing shashitam bakodi sa jangu To isne yangi batia ka parthe baro kawe Namar ka jing shashitam bakodi sa jangu To isne yangi batia ka parthe baro kawe Namar ka jing shashitam bakodi sa jangu To isne yangi batia ka parthe baro kawe Kopha bam jikut Natarwa hame ya kamet badgasnam Kamen sim badgajing long blay ukun bayit e jame Utrai kan ran jangi u Jesus Christ Ban pen biang nagabenda ki pop jangi Bar janga parthe baro kawe Namarga jing shashitam bakodit sa jongu Toisne yangi badia ka parthe baro kawe Namarga jing shashitam bakodit sa jongu Toisne yangi badia ka parthe baro kawe Namarga jing shashitam bakodit sa jongu Toisne yangi badia ka parthe baro kawe Namarga jing shashitam bakodit sa jongu Toisne yangi badia ka parthe baro kawe Namarga jing shashitam bakodit sa jongu Toisne yangi badia ka parthe baro kawe Namarga jing shashitam bakodit sa jongu Toisne yangi badia ka parthe baro kawe Namarga jing shashitam bakodit sa jongu Toisne yangi badia ka parthe baro kawe Namarga jing shashitam bakodit sa jongu Toisne yangi badia ka parthe baro kawe Namarga jing shashitam bakodit sa jongu Toisne yangi badia ka parthe baro kawe Namarga jing shashitam bakodit sa jongu Toisne yangi badia ka parthe baro kawe Goblay bakut goblay badan bor goblay ba imjinam Toisne yangi badia ka parthe baro kawe Goblay bakuit goblay badan bor goblay ba imjinam Toisne yangi badia ka parthe baro kawe Goblay bakuit goblay badan bor goblay ba imjinam Toisne yangi badia ka parthe baro kawe Ko Jisu ko sim ka jing isne Ngashanya hame Ko Jisu ko sim ka jing isne Ngashanya hame Ko Jisu ko sim ka jing isne Ngashanya hame Ko snam bat ko batwit na ka donu chong Jisu ban long ka thamai ka jing isne yangi Ngashanya hame Ko snam bat ko batwit na ka donu chong Jisu ban long ka thamai ka jing isne yangi Ngashanya hame Ko snam bat ko batwit na ka donu chong Jisu ban long ka thamai ka jing isne yangi Ngashanya hame Ko Jisu hakane ka por ka bakandang ka por ba pla janga jingisne jimbele Ni duai nagabenda ki men siam bat dang saha ka dim pen kui Manam pen jem ya jing ya bara ka jing pen chitam shi por jangi Kum juru ya ka jingala ka ba mot jangi nampo Ha ka bangi duai Nagabenda ka jing dumu jangu pa ba kui ko pa jangi Ba habening ka longa ba kui ka khateng jame Kanwan ka hima jame ka longa mon jame Ha kindel kum ba habening To ay yangi menda ka jimbam jangi ka bahalaga sngi Bata map yangi kiring kang jangi Kumbangi rungi map yaga beles new yangi Badwa dilam yangi shaga jimban shoy Henry tapalait yangi naga bas new amen Kublay ko Maria Kabadap taga chinga
Utrai den bet pa la gar kuya pa na tengkin de bala gar kuya sok po jong pao Jesu ko Maria ba ku ko mi jong play duai na benda ji nong po menda ba ha por ga tia ba jong ni amen kaburam Hau ba bara kun pa men sing ba kun kun ba ka long ka ba men kong kum jong men da bara bor chinom na chinom amen Ker ku yang i ker ku trao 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 Shimdi yang i shimdi trai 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 En der Royal Jesu Christ, Amen.